Kibaro kini kilong ki kubor bamda kasngi. Ka jingklat no MP ka Shillong Parliamentary Constituency u Dr. Ricky Andrew J. Singkon kelawan ra ka jinglong basa thali ha ka jingya mi khmat shaluk sabha ba kani ka bu ye ka jila ha ka jingya lenti shakaba election ka ba kongsan bha. U Dr. Singkon uba mi khmat na ka Voice of the People Party VPP ula job na ka jingya pher vote ka bala palat san lag ha ka election bala dep ka record ka ba he tam ha Meghalaya kani ka jingjab ka pen ka jingtala ka jingmut pat ba da ka ba ula peli mi kinong yalam ki ba paunam kum Vincent H Pala Congress bad ka Dr. Amprining do NPP ka BJP kam shim la yakun ha ka te ka election hadian gani ka jingjia ki parti saiñ pyrthei glas dang ban pen kre thamai ki rukam yakun ka VPP ka dang long ka parti ka ba khlain ba hadian ka jingjab pat ba ka ba kraw don ki jingya thu ba Dr. Bats Khamar bo spokesperson ka parti la ban long ukur tong ban mi bujli kini ki parti kinha ban bishar bnia ek rukam yakun thamai hadian ka jing sha ram men shwa ka jingjit kartong kan long ka ba kong santam ka Bharatiya Janata Party BJP ha gani ka sin ka BJP ka la ban yakun namar ka jingelam jongka ha ka sarkar preng hapo ka National Democratic Alliance NDA ka jingishim benta jongka kan kta juriya ka jingyakun ka UDP ka la ban om yakun namar ka jingbam dan kartong ubabiang ki real start ki ong balada kam yakun ka vote jongka la ban net ka VPP parti ni independent ka jingjit ka ba kongsan jongki pat ba ka by election ka bu iki pat ba ha ka jingkali hatu kan jit u kartong na ka parti ne u independent ki real start saiñ pyrthei ki doba u MP u badan ha ka parti ka badan pun ngot ha parliament u khamdan bor ban wanra jingyaram bad ban pen ulong ye ki kam pat ba kat bau independent de party red ula ban shem jing e namar ka jingbam dan jing trailang ba jingyaram ha parliament wala da ukurtong ulong ubat tibet bat ubadan jing i jingai ndai klam ka jing tli bat ki we ki MP ka jing le na kamda ka jila kan long ka ba e ka by election kan ya lenti halor ki mat ki bla slam bha ki ba kantup inline permit ILP bante la ka mi ka jing mandrung ki bar jila ka jing kantup ikak tin khasi bat garu ha ka 8 schedule ka jing angnut bla slam bha ka jing ya dai ka jing long trai snong bat ka khndo ka siam ka jing ya klat apreng ka roi ka par bat ka jing ya dai ka jing long tin rai ki seng pat ba bat ki NG o ki dan benta ban pen kalai ka jingmut pat ba akani ka election namar ba ka BJP ka yalam ni ka sarkar pedeng kadon ka jingkali hatu ka jela kan mentoy nada don jingya dei ba ka sarkar pedeng karba don gi ba ai jingya ro e ka roi ka par ba ki project pen roi rei don ro ki ba pen pau ka jing snokya halor ka jingya dai ki minority ba ki riki dustor ka by election ka shillong kam dei tang ka election rei ka long ka jing prashang ban sotho e ka jingmut pat ba ba ka lawe ka jela namar ka jingjap ka ba kraw jong Dr. Singkan ha ka election bala dap don ki banget ba ka VPP ka dei ban beteng ya ka samoy trei kam rei ka rai ka ba khat do kan shong ka jingjit upat ba kani ka election kan long ka jingye kini ka ba khlan hapdeng ki party bar ki mat pat ba ka jingye jam om tang ban pau manu ban mi khmat ya ka shillong hanrei kan pit iru ya ka lenti ka ba ka Meghalaya kan shema ka saiñ pyrthei ha ka snem ban wan